KKSU mau kerwat circle hak kharway tarik unai lur hajar pulai harangkat KKSU Southwest Khasi Hills District. Kelahir ban jurep ya surok PMGSY ke bakat kendai kilometer ke sedang nakasnong pot jaud bat penpoi haki henriu tili kisnong kata mau beri nong nam bat kiwe de kisnong ki bahap hapo ke Southwest Khasi Hills District hak bau kontraktor uba pentre ketika surok ulah sange eno ban pentre hadu kini kisngi ki mentah. Ketika surok kabala sateng mentah kadai ban ajing syakri ki pratli kisnong na po ketika than kasnong nong nam mau beri mau rap jerlang mau tangdan lum pengat mau san henry kajik petre ya kanika surok kumba long menta kadang kot tang kumba shiteng kadba kajing aipor ke sorkar ban tre pendap ya ketika surok kalong san snem hakaba kapor ban pendap menta kadang satang henry benai Shushu kajing sange pentre jong kontraktor ya ketika surok kalabu ekipat ba jong kadong kathan hakajing lengo namar bakam don kanu kadaw kumta ka KSU kala dawa nakibor badai pet ba kide ban pha no mardor yu kontraktor ba ude ban wantre pendam no ika kam ka badangsa hakate ka sngi na lor kinong lambat ki khot ka seng lawan ban senran langru da ka sunjuk ki menteri ka than prashnong dongriwar balalam khmat do ba bebstar lengkhoi lambat ki we Yeah. No, I got. Oh, come on. I look over there. Can you get in? What the mood? Nong nam makruang area ni don san ruteli ki snong tiba ni dang siam jing namar bangim padon surok ti teng haba don ki bapang ki bastom ni lahab ban supen kid da kibreu ban ainong kibreu te ban kid ya unong pang ustom ki nong kid nong lane ki bakit ki hapsim da ki siajar khatsan spa tengka ban penpoi hakini ki area maurap ki baladon surok lane sya tai sya penolong do manat sya tai bat kumta ngimat ki jing ki bakrau bat nalor nang ta ki babun ki basitom kim yo poi hospital bat bun ni siam jing do kata-kata namar ka jing jingajung kilenti bat kaba ngisneu du jekremen kalong ba kamtam lei lada don kini ki nongpang ki balajur ki jing pang bat kidon ban klat no hasiteng lenti namar bangim la ban lek ban ai jing yara pakapor babiang te hadin bang ilayo yakni surok nginang perkat ba kat san senem ka bang liu i bakadon kata kathong ba nu kontraktor jungi unyo ekman pendep hare ka pasungsi kalong ba menta hadin ba ka sengki SU lembar kirang ba sinong leyo yak ban lek yakendo nin ha ka ndru tarik jong nu benai September mila lek yakendo ha office jong u CE ni snyotu ba kapor kaladir palat bat namar kande ka jingle torti jong ni konduktor ngamtip ki daw te henrei ni snyotu kumbala batai da UCI galong ba satang dru benai kane ka benta ba udai ban pendep te kajing tre kanik surok menta kadang poitang kumba lai kilometer 1 kilometer ai bat ni ba kadang long kumne ngimpat la ban lek kali ngimpat la ban lek kadang sa kadang long da ki khatway khat ar kilometer ka ba umpat la ban trei ti kum ki nong susnong isneu ba ni don kata ka jingdu jengkermen hadin bang lek beria keduk bat u chief engineer bat kawi ka benta ka ba ngasngeu ban bu hangne ba kumbangi ni don kata ka jengkermen haba nakaliang ka sarkar India kala ai kene ka surok yangi ban kanlong ka jingmento ya kidong thang kijungi namar kata ngaken tu ya ki bor sarkar ba kidai ban ya pek ya khmi lem ya kene ka jing ka bangi ki pajba nong song snong ni khmi lenti ba kanlong ka jingmentoi namar la dalong kumbalong menta nisnya ba kane ka surok ka ba la ai hangi ba kanlong ka jingmentoi kampoi sa ru bat kumbala batai balek se bayakane kamang tengka kaba lapha balek se nakaliang jong ka sorkaru kala ban riton biang namar ka jing bomla jong kontraktor jong kon doktor ban tre yakane ka surat
bu kontraktor upep dan usange ik surok mendatip sikna nam takan okada de sikidon kijing petut dan kijing penweru ya hukum kita mendatip sikna dan rei kam ta sai bah te misu kepat kum ne ba phi philia wan banyarap lem yangi te kajingkit klik jong phi kalong nadu nang ne hadu hante selong ru ba phi kit klik bat hadu ba kasurok kan tapoi hadu ka bakut kata kalong kajing kuat kajungi lada kandon tang hang ne kan mentoi ayu yangi hang to hidong kithan ki ba sepok tu isran terlu kisnong rei ngakarpat ya phi ka seng KSU banya kit klik lem banya le sitom lem kum ba phila jiu le sitom ban penpoi ya kan surok hadu hang thi ha kasnong nong nam kita kalong kajing kuat berkejing anut kajungi rei ngam jiu ya kenduk kakak ngam tip nam takan kadau nama tip nakan kadau bau sange dengan sutharai ba kadai ba usukwa bantai torti kada umpa bantai torti hangi ki breu juga sinong de banethu win nam ta kita kidau ba ngasange reklem yo ya kita kijing yathu no kontraktor kadai tang bansu kwa bantai torti kena bakat kut no kapor tang kita ha kani ka por tangi wa mon jurip ya kani ka surok ka ba ya na pujut sha nongnam makrang nongnam te hot kani ka ste kam desu ka sin ka baning kong ba seng ka la yo mon jurip ya kani ka surok man ka por ngili ban ya jurip te henrei ka ba kham skau khia man ta ka long ba din bangila yo I ba kani ka surok kam pat poi sha ka thong ka ba thmu harengi suthu ba ka por kam don shu te katkum ka jinge kenduk jo keseng ber CI kalong ba sak stang rebenai re ke surok 100% kam pat poi te kani kalong ka ka ba pendiau bat ka ba pen snokia ya ki pajba jo kadong kathan ka ba khmi lenti ba kata ka jingwan ka kata surok kan kinyo ka jing mentoi nyo kum ka jingker khu re le si kalong penban tang ka ban syuan bu kalong kum ka tamasa re nak kaliang jo kangi kum kaseng ngila yo I barabor bangila je kenduk ya engineer pok makrat PWD ru bagi kentu yo kontraktor ba udai bantrei te henrei ka ba kamdei ka bang nak kaliang jongi kentho henrei ngap kren ya ka jing shisha niyo I bet niyo jing tip ru nak ki bre ki ba don nak ka dong ka than ba uni kontraktor udon ka ayom liur hadu prabenai henrei utrei sau benai henrei ka jing shisha ngi mat ka ayom liur lai benai lan ni sau benai te kadai kata le si kawai kadau ka ba penlong ba kani ka surok kan sateng bukan sakut te lada ke bor ba dipet kum ka PWD ke ba simti kani ka surok ban pet ka elat ini kontraktor ba unlek ka bamon ka bamut ba kini rebrai ki ban sawan ru kan kut kum tuhi ka bamut bangin poi ka thong ba ladam poi ka thong kata ka jingmut ban ai surok sangi ki pajba kadai ka bon su ai khlau ka mut nei ba ai ki breu ai ki mrat te kata kadai kawai ka ba nakaliang jo seng so khiab ha bat ngidawaru nadu nang sakmat ngin senang yat berkini ki senjuk rong bak sinong ngin nang yat bangin haban kenduk ru ya ki bor badai pej bahalor wala kalong bangi haban kenduk wad ya minister badai pej kini ki lan bor wad uci minister ru nak mata bangin pressure ngin dawa ba uni kontraktor mangin ada BOI basan snem la sulek kam kai la straight torting la wan jurip nang ne ki ba kasrok kamdei kata kasrok ka ba trei bahan rei la straight tang bandep hukum lo siabe ikane kalong ka ka ba penduk nong ladangi layo ya ka surok bat kan sakut no kamut hangta kalong ka jingduk nong kraw ya kibre ki ba apa kane kadong ka than tengna kaliang jungi jung ka seng ni dawai ki bor badai pej ba kin pak mardor ni kontraktor ba utre na uot namar ba kapur kala lengkot tibat ni kermen ru ba kini ki bor badai pej kamtam na ka liang ka PWD ka dei bersimkhia ya kade ke bentah ba uni kontraktor udai bantrei namar kembang ila ong naru mene bangi kren ka jing sha umdai bagi kentho niu I bo kontraktor uwan rak ka mesin tang kawei bantrei ladang ipom ka surok ka bathmai ngin rak sim mesin kawei chanung poi lada ailat khatsan snem kam dep tena kata kadang ngi dawa bala kumno kontraktor udai ban penbit penbiang tiar ki ba udai bantrei ka surok bat bangi niu I ba kapor ka biang ka ban dep ka surok